Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ulom kalai lengsngun udai uwei na kilom hagatain Southwest Khasi District uba iternat ba uni ulom udan hasenda bat ka demnar kashnong ka badon shikitain Miriam dolun ka panjangai kumba life nyo kilometer na Nongstoin bat kumba life way kilometer AA na ka district headquarter Maukerwat menta ba kashnong demnar lengba ka VEC bat ka jingirap jong ka scheme MGNERGS kala shnai ka surak ka bala pensuk ya ka lekawan shautay ulom bat kanam ka jong u kala sedang banpur keleng na kenjang jong uni ulom laro banyo i ya ka klau berben bat kiwei kilom ki badon marjan lem kiwei kilom bapau jong thain west bat South Khasi District bat kumjuru ya ulom nokrek shakitain Garo Hills bat habashai bha ka suin beneng laro ban yo i ya ki them jong ka ri Bangladesh ban poi shakliar jong uni ulom habban yai lengba gilanti yai kijat balashna kerpang bar ka shimpor kumba khatsan minute AA ban poi shakliar jong uni ulom shisen pej daya perthan na ki weipat kilom ki badon hakal leng saudong kari Khasi jaintia nrei uni ulom kalai lengsngun udon laga jong ka khana bat kat kum ka jinge thu ki riu temen nagate ka thain bat kum ju ki trai jaka ki badai na ka kur paliar la ong ba uni ulom henda hen thai udai utau ding shnar jong rambha bat namar ka jingket ka bakhia jong rambha ula e no ya u ha ka jaka ba udon menta shusho laban yo i ba hajrong jong uni ulom ki don bonjai ki dieng bat kum ju kimrat ki ba im ki don hadu santali ki wa do ki ba to na uni ulom lese ka la bandai ka ka bajar na ka pung ka badon halor uni ulom ka ba kham sngo phla ka long ba ka don ka khana ka ba ong ba yagani ka la jupanon kam da kita ki jing thau ki ba phla ki ba im halor uni ulom ba la ong shushu ba kita ki jing thau hadu manta mane ki dang yai bodak halor uni ulom ngilai yolat bania kren bot secretary kisnong damnar uba stimding thongni ubalai tho ba hakipor baret banai khamtam ho banai nailar bat jilio hakapor miet sinia ki jiyo i ya ki kenja balong pho bat pharnai kum ki maulonai halor jong teulom bat kani kadang yaija haduk kini kisngi ki bamenta yadai bat ki nawan pe ulum luwa yang ulum ka na ka lingka tan sarkar kat ki breu ki panabar ki simjing pha ban pe ji ulum ban kiu ulum nama khamtam ka jing khoru khram je kan ka surak bat kadai ru ka jaka ka balong kendong le se te ndai na kaling jungi ka sinong nim du ikirmen kata apa yadai bat ka surak ru ikirpat ne kaling sarkar bakan poino ham kloi ka surak ka bakham pha ka ne ka dong ka than jungi bat khamtam ru ngida angnut bangin yo ye kin ja ki jing ki jing erap ki kin ja jing erap phang ulum ha kabai adai bat ni kum ka sinong dekat ka ki nom terekam juga bisi te ni don ka jing thu ka ba khau na banta ka ba ka miet juga sinong ka thau dekat ki khun samla ki hep ki barit juga ne ka thau ki don ni ka jing angnut ka ba khau hadu ka takta ban poi ka ne ka footpath juga ne ka skim MGRGS ha ne ulum nang ba ngin yo ya ka ban le ki ulang na du ki hep ki barit ki lok ba hadu ki termen ki kro ki jongi ban kiu hanu lum ban pekai yang ka dong ka than ka jongi ban ui kan diang yang ka jaka hadu ka ri Bangladesh bat kiwi ki lum Khasi ki jongi akbor ba kisnai ka skim MGRGS ban pentri ka footpath lengba ki ka skim MGRGS kalong ka ba sim system haba ngitre ka
kani ka footpath mar kalong ka jaka ka ba riat hadu kata te kinung tre kani footpath simjing haba ngiti mau ngiti ya ka kandau te ka tuano ikito kiba don sipo te nak kata kata ngi simjing hadu kata kesimpor ngi pantre kani footpath hadu sau banai kanti bat ndang ladap kalong gajik pen bakraw hadu kata bat ngidang don ka gajing angnut ka bakraw hadu kata bangi de pen poi biang ye kinjing skim sarkar kat kani ka khamtam ye kani ka skim MJRGS pan yo pan pentre ya baro uni ulum khnang ba ngin yo pan ye ya saudong ye ulum kajing yo I kajungi kum kinong snong ba haune ulum ni hak khapor upna ha upnai jun banai akos kumto hagi kenja ba long bunai ba rit yu I bet ba shapam shane shamingi uju kaju long kum kenja molnai ba phu bat uju parsuki na shapang shane shamingi u ya bet suki hadu shapang shane sapni bat andang ipet beni nadu kepor prabaje le se bat hadin kata hakpor khatwi khadar baje ulapoi ha shane sha lendat haba nim issue de kikmat bat haune ulum ya haba ngi pet kai haba ngi shong haune ulum ngi wan pet haune ulum ngi I kendiang ngi kini kijaka kijungi kilum kesi kijungi nadu ka hima nong ston ka hima langren kentup ya kilum nadu nyangram kuba kubuj no correct bat yau pau te kisnong nadu ka jaran wa kaji nong na nong draw hadu ka moten bat kam bat syati hadu ketika lum motarishan nakaliang jong uba hamlan paliar urang ba ka kur paliar ula penpau ba ka kur paliar ka angnot ban penlong yau te ulum kum uwei na ki jaka jongok kai perthai ba paunam kum balong lam ki wei ki jaka jongok kai ki badon hakeleng kari khasi jantia nadu mensiwa ki long kmi chi mo ki kini ki pa yung ka kur ka chai paliar kamot bala khot lum ka sun mar uwen hasnda hakne jong na ka snong demnar nang ta ulong kalai biji ya ka snong ulong kalai te ulong kalai long sun ulong kalai ya ka snong nang ta ka tin sun kalong ba sane se khmat sene strong ni lum don klau kalong sun udon tang satai salendat te hadu mentaru ulong sun pe kan ka jaka hakanya nu kena suruk jana hegidon kiwa kibahab no nulum ko sun ka baningkong kadai ka bahab hatwa pososan kabar ka hab hatwa mo thungchenrang kabalai ka hab hatwa phenam kabasau ka hab hatwa yong he hatdong dalung sun hatdong jong ni rum pulis nangta kawasan kawansha upot cabdu uhab ha ka wa sawa cabdu kani gi ong ba ka phot wan ka bahab hang ni kani jaka hang phot wan kata kalong kita gi dum ba hagi wa bahab san rum ka ni don disning nang ta gi dilingim nang ta gi di sotang kuei nang ta gi lang tu thur gi di tabli gi di tab resau nang ta udi tab jia nang ta kita di bakongsan nang ta ka bakongsan ka don ka wei ka diriang ka de ka diriang balong kita men swa ka de ka di ka phatam ka diriang hadu menta kata jaka ka jaka ka ba en menta kila long kikon kiksiu jong kata ding balaiat men swa ka long kat kan ni ka kali ga he kidang don kikun kibla sedang san menta kila mi di lai sau kila mi di lai span arspan kita antara diri yang kiko ki yang gi ong ba uni ulum klen sun ba laya thu khana ba ude uta uding senar jong uta oram ha man la buno hangni namar kadon kata ba jiki khie ha usutun hangni namar buno khia ba uni ulum lo buno hangni kum uti senar jong oram ha kata ka je
ta la dayo naga sorkar mtaga kwa banyo binje turis pachnak turis pan pekai mar nulum ulum bajrong pan dak pejili jaka barok kalong ke jaka kabal itnat ha bila long balum kenjang kono ta sha khisa kanika jaka Bangladesh ru lai lu nang ta kanika thain du khasi nang ta kanika waru lai lu gini jaka hadu sethi setni ru yui ke thain lengam nang ta kan stoi ru yui barok ba thain rimen ta kalong yui lu kilum ba lu bala yathu kana sha phan